Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha ka 4 tarik u Kyllalyngkot 2025, ki pulit ka Saipung Police Station ki la ïoh jingtip lyngba ka telephone na u rangbah shnong jong ka Bamkhosngi ba la lap ïa kawei ka met ïap ha khappud jong ka Saipung bad ka Bamkhosngi, bad la lap ïa ka met ïap ha lynti ïaid briew. Ki pulit ki leit sha katei ka jaka bad ki lap ba ka dei ka met ïap jong u rangbah briew uba 60 haduh 70 snem ka rta. La pynkit ïa ka met ïap jong u sha Khliehriat Civil Hospital ban leh ïa kaba donkam. La suba jur ba ka jingïap jong une u rangbah ka daw na ka jingkhriat palat ka tlang. Haduh mynta ym pat tip ïa ka kyrteng jong une u rangbah bad ka met ïap jong u ka dang don ha jaka buh met ïap ha Khliehriat.